lon shlong tang tang ni Bisa saya itu. asa sha kendo so sha boy rombong shte Siapa hai? hoi ka jing ya dei ngi dei shikur tang bahadian bala ya itu itau kum to pade ngas ngo bala long ya jan ma kala don no kata ka jing ngo shipara ngas ngo ba shipara trai tang ba long no ar kme lai kme kum to ka film de ka ba itnat haddu kata ta ka film ka badan jing mut bat ka ba ai men sim bat ka ba ai jing snang hadu ro iki khon samla kani ka perthai ka ba menta nga itnat bah ka tu ka por ba ul bon ula dan ka tu ka men sim ba ula kwa drugs biang ula namar ka acting skill jong ul bon ka ha tu bit hadu ata ta nga itnat bah ka tu ka por ula dat kini ki met ki phat jong u ba ula pijle tu ka khmat jong u ula trot lot kini ki dia kador kadar kan dang kal bong ka jong u baro shir yang itnat bah ka tu ka benta ka ilong real ha ka kom action jong u ken jing shisha ngala angnot na duba sedang men pen ig ne ka film tang ba namar ka jing tlot ha ka met jong nga don ka jing shitom ngadang shuan pai na po chnai ru ka to ka por ngadon shabar ta ka daw am la banwan kum mga jo support bat ngadai ru iway na inong ak film te ngadan ni ka jing angnot bat ka jing kwa ban ak ki film pasi la da nyolat hoi la da don te ngan ak ben but nga kawai ka jing kerpat jong ai ki paj ba ki parashnong prathau jong kani kari khasi jain tia baro kawai ka jing kerpat bas ngo bha ban wan nya pen no ki to ki bompat wan pe kani ka film namar ka dei ka film ka badan jing mot bat itnat bha yo phin lap ka babe hadian namar ba ya kani ka film wan pen kun no men tau banai ha ka ar pun riu tering te ngo bha banyawan khanang banyawan pe sakhi hi da ki jong ki khmat phin yi ya ki teng shop ki puron ki batwet hadu ata ata koble shibun